Te hello paralok baroh, sa shisien ngi la ïakynduh biang mynta bad ha kato ka video ba nga dang shu dep upload mo, ngi la dep ïakren shaphang kato ka jingjia i Hybrid Insaphira bad kaba lyngngoh ba kumno uto u khynnah 13 snem u lah ban leh kato ka kam bymman, kam shyrkhei. Bad ruh ngi la kylli shibun ki jingkylli mo, phi la ïa comment hangto ba kumno haba la shu butuid ruh u ong ba shu butuid, hynrei u khlem ïathuh briew, khlem pyrta briew ban ïarap, u sngap jar jar. Bun ki jingkylli ba pynlyngngoh ïa ngi mo ba ngim lah ban pdiang ba kumno uta u khynnah u lah ban leh ito ka kam. Ka long kaei kaei kaba sngewphylla shisha mo. To tang ba ha kane ka video mynta pat ngin ïa pyrkhat noh ha kane kawei pat ka angle lane kane kawei ka liang ba ngin kren shaphang uto u khynnah mo. Shu buh lada u dei uto u khynnah ba leh ito ka kam, lada um don kti mano mano, lada dei tang ma u, nga tharai ngi hap ban ong hangne ba uto u khynnah u dei uba stad, uba putu, uba shalak bha bad ruh ngan ong u long khynnah uba psycho. Dei ne em? Namar ka jingmut jingpyrkhat jong u kam beit, kam bha. La long kumto ki briew ba psycho mo. Te balei nga ong ba u long ba stad bad uba shalak ba butu, namar ba ha kato ka por ba la jah ito i Hybrid Porstep mo, sngi U Blei Porstep, te u dei tang ma u witness. Bad haba la kylli kine ki lad pathai khubor ïa u, ki la interview, u ong ba u ïohi kata ka kali Scorpio mo, kaba rong ïong, kaba bym don number plate. Bad u da nang bha ban batai, u ong ruh, u da nang ruh ban ong ba ka bym don number plate. Te phi la sngewthuh ïa ba ki riewsniew ki pyndonkam da ki kali ki bym don number plate khnang ban jynjar wad ïa ki mo, khnang ban ym shah lap, khnang ban jynjar ban track. Te une u khynnah rit u la sngewthuh bha ïa kato ka liang mo, ïa kato ka kam ba haba ong bym don number plate, ka mut la tip hi ban dei ki kam ban leh ki kam sniew. Te u la tip bha ba ki riewsniew ki pyndonkam da ki kali bym don number plate ban leh ki kam sniew. Te haba u dei tang u khynnah 13 snem bad u la nang ban pyrkhat da kata, to ngi lah ban ong ba to u lah ban dei mo, namar u la nang haduh katta katta ban pyrkhat, ban pynkyllaiñ, ban pynkulmar ïa ki briew mo. Te u lah ban dei ma u ba leh kato ka kam ba pynïap. Te lada ong ba dei, to shu buh mo, lada dei mynshoh noh ruh mo, lada dei mynshoh noh, dei ban don em kito ki dak ki shin. Shu buh ngam tip ha kano rukom ki mynshoh noh ki leh, tang ba dei ban don em ki dak ki shin kum ka jingshah kjit snam ne ka dien mong dien ba mih snam, dei ban don. Tang ba katkum kato ka jinglap pat ki ong ba ym don jingmong te mo. Lada dei nongtuh ruh la dei ban shim em ki jingdeng shkor, ki ksiar, hynrei kita ruh ki don beit. Te ka long tip shuh, ym nang batai shuh mo. Nga tang la ong beit tharai ïa u dei uto u khynnah ïa tharai. Beit hadien ba la ong ba don CCTV hangto, hajan jong kato ka jaka ba don ito i Hybrid, ba lap ito i Hybrid, ka don ka CCTV. Te nga tharai pat la ong don CCTV, nga tharai u la long sheptieng noh. Te u da la shah investigate pat da ki pulit, u ong noh ba u ïalam, u ong ba um dei kata ka Scorpio ba u shu thaw. Hynrei dei ba u shu ïalam shata shatu, ïalam kai, sa kum butuid, sa hap hangto. La butuid, la hap, u leit ban pat sa da u maw, kumno dei kata. Dei ban, balei um khot ïarap. Kumno u don jingmut sniew te u khynnah ïa. U kwah ban leh kam sniew. Te ki briew ruh ki don, ki briew ki ong ba ki la leit wad hangto jaka mo, kato ka sngi U Blei. Ki la leit wad hangto jaka, to jaka ba shna ïing, hynrei ki ong kim ïohi. Hynrei ki pulit ki ong ba don beit hangto hi tang ba, i Hybrid i don hangto hi tang ba la tap noh kata u cement, tu pui pui cement mo. To lada ngi ong ba ka dei kata ka pui pui cement mo kaba la pynlong, ba la pynjynjar ban ïohi ha ka por ba leit wad mo. Namar ba la tap kata ka pui pui cement katkum ki jingong ki pulit. To lada ngi peit bha mo, ngi ïohi ba itu ki jaiñ snieh doh ka long, itu ka long kumba la long rong, ïoh, rong cement. To lada dei kata ka jingtap itu ki pui pui cement ruh dei ban ïohi mo, malu mala haba ki briew la leit peit te hangto por shai ruh la leit peit. Te tip shuh phi. Te kane te hap ban, kata mo, hap ban investigate bha la rong sha dong mo. Dei ban tip bha shaphang tu ka jinglong jong tu khynnah ruh. Ka jinglong jong tu khynnah, u long khynnah ba kumno, sngewtynnat ki kam aïu. Hap ban pule lut shaphang ka psychology ruh, hap ban leh research bha. To ym lei lei te ngin ïa kyrmen, ngin ïa duwai ba kin lap noh ïa ka hok kaba shisha ma, kin lap noh ïa ka hok. Bad ïa kato ka video nangto napoh CCTV ruh ngi kwah ban ïohi ma. Kwah ba kin pyllait paidbah ba ngin ïohi, ba ngi ruh ngin sngewhun ma da ngin ïohi. Katai kyrmen ban lap noh ïa ka jingshisha bad ban ïoh justice i Heprit Insaphira. Katai paralok.